UMDC ka Laban Maupram constituency uba Ricky Shulai hakas ngibalang ulalet ban IT no ada kajing tho shu menteri rangba ka jala ukanrat sangma baka sarkar kan pinbna shuti no ya ka lingkho sngi khlat jong uli Reverend GGM Nicholas Roy ubadei uri rangba na ka jala ubala o shrang bala pin wonder bad ubala pin yo ya ka six schedule ban pinne ya ka reti sanshar ka khayi pateng bar khamtam ban yada ya ka khando ka syap ha ka ne ka jala Meghalaya hadin belada ban kendo ya menteri rangba ka jala MDC ka Laban Maupram uba Ricky Shulai ulaang bahadin ba ka executive committee ka KHADC kam pedang ya ka ne ka resolution bala wanra dangshan ban se ban let ra no ya ka ne ka mat ha menteri rangba bat hadin ba kendo ya kan ra sangma ulaang bo unsapet benya ya ka ne ka kam ka belong ka bakong san bar kumjuru na ka liang MDC ulaang ba ka shong ha ka sarkar wala ka executive committee ka KHADC kam pedang ya ka ne ka resolution bau lawan ra dangshan hapo ka yeng darbar KHADC Muslim bundri program CM ki kumupilai ing lawan kundu yo CM tasni kani halar katuka resolution ka bangalara hapo ka yeng darbar ka balandep ko banai February ki kumupilai ihi ngalara ka resolution ka badi kerpang namanta Ubak Joy kumabiti pula di we architect jom ka schedule bad adum tasni recognize ya ka siyap jung kum ka state holiday ke hakajing sko ka jonga apa mencim senam ngayo ban kendu lang borok ki mo MDC bagi ya yo kendu iba Reverend OL Snaitang yo ban skap susu kam bun chapang ka jong i abangi ya rakhi ya ka siyap ka jong i kadi citrik nomor ti ngasko ba kawan ka jingsko hanga bangadi ban initiate ya kane kenang ba borok koi ka jala ka jongi bar kumju ka India hi kentip ba Ubak Joy udewi GGM Nicholas Roy udewi priu bala architect ya kane ka six schedule ka ba protect yang i hadu menta kasni ti kumba play ngalawan rano ya ka resolution apo ka yeng darbar bade kumu member bala sajid ngasgo ba ka right place ban ra ya ka kadi apo ka yeng darbar kang ba daka darbar katu pa junta six schedule daki lapas daka resolution ngin pha ka government ka kamlong kabas kem kababyang re kadon la kajong kajing perkat si la kaliang ka executive committee kadon la kowe kajing mut ti kumbo play ihi haki recording ka ba ya nya po ka session tingam bansi ngalakren hatu kasi bangan saya cikmat ya kane nganum sange ti hadin kan ni katu kapor ngalayo ban selok biang ti nganda ban up ka official proceeding dengan layo ngayo ban apa di ka appointment bagi CM tinggal yo kendu i mentang sing layo ban pensko di iongin sapet tika syong sang ka state government bari kajing kwa jonga nele si kajing angnut jonga bangan kemau yu Ubak Joy aga siap ka jung kamni ka ba nong kumba de ka holiday ka leisure bangan le enjoy ne ban sutona ne kadi bangin kemau yo ne rurang ba ya ka ka bola no sunyang haka imlang salang da pipet khamtam la ka juk ka tu kopor lapor rikasi jentia hi di tang mai iba represent yang iha poka constituent assembly bat ka bakham sunat kalong ba ide rurang ba balayo ban ya trilang kat badu Dr. Ambedkar ulayo ban trilang badu Gopinath Badaloy layo ban trilang badu Jawaharlal Nehru layo ban ya trilang wadu Sardar Patel tikedong ka iki ka jing sko mo sorong kum ukasi khrang ba nginyo i bakat nu rurang ba champang ladu tigisnem badai kumban supen kemau biang haus op kandai ilawan ra ya kane kamat ila ya tai hapo ka constituent assembly bad au khat kandai spa sanpo bade ilala ban penulong ya ka au khat kandai spa sanpo ar pring ilala ban pen trekam ya ka da ka pengilayo inaugurate ya ka United Khasi Jentia Autonomous District Council de halor kini ki bun ki benta ka ba Ubak Joy ulano senyang chika imlang salang ngasko ba om ba kila kalen ringa susngo ba ka boroi pertai berkan khamtip khamsai susu khamtam hagane ka juk social media lingba jongpi ki patai ko bor ngidam kam ban scam ya ka ne ka jingle jong Ubak Joy khanang ba kapateng banwan kan tip ba kumno ngi chong suk chong san haba iwan ra ya ka ne ka six schedule ka khanit ka banriu ka balong ka scam ro batata bat ka bayada ngi hadu mentakasni ka jinglong far sighted ka jong i dilutu ki snem hadum taski kadang long sisa kajing tei kajing yada na menta ka jongi te di tai dau ba ngi yo ya ka kum ka state holiday ngi lela man kerpat
bapintip ba kingdom South Riki EDC hapo ka hapo ri India but ngi don kawai hangne but dangdon hakiwi ki benta jong ka Mizoram Tripura but kumtahi hapo Assam kini ki EDC but nga kutkum ga knowledge ka banga sayo ban interact bunsin mjuyos ko ba kindatip sapang ubajoy ki sudu pendon kami ka schedule ndri yo bajoy yo James Joy Nicholas Roy Mohan Nicholas Roy kimda kam bana kimda kam tip tengong deka sarkar kasim ka sinjam bakan declare kan ka ski ka bakarpang kasiyap jo i kum ka sit holiday mun ilale ban ya pha kubor pat shakiwi ki banta jo ki EDC ilala ban pha kubor boro ko kiri India baka e ka kam ka bakrau ba uniru rang ba wale banyada namata ka jongi halor kata kwa ban prismo shopi ba lesi pini menta man ki UPSC coaching ka bangi ju i ha online kamtam ki hikai sapang ka schedule ribun sin pinju i pinum kinum mention ya ka kerteng jong ubajoy tike e ka jingle ka jonga kumu ubasala sajid ya kumu MDC jong kalaban ban ya mo ya thawan hapo ka khasir settlement council kadai bangin yada bangin perskem ban penne bansa ya ke ka bagi longshwa ki lawan yalam ban pente yang i tika badon kam kongsan e ro kata ta kadai ba mentang ngi di ban sedang ban pen kemau yang ya borok kawi kari ba ubajoy ude wi nakiru sampang balap wanra ya kata kalat keliti banyada hadu mentakasni dengan kwa baka sarkar bat kibriu junga ke jela kin burom bat ngin ya kemau burom bat ngila banda kesni suti jung ungun la ban bu ki program bat kehones program ki babun kenang ba kapateng pengenuan kadang tip kenang kapateng kenuan kadang scam kemau ka kamram jung bajoy bo wanra ekane di banyada ki hill people but hatu kupur lawan ra ka jingida ka pongsan e kadai namanta ka nyada ya kalan kumba plei menta ki jing mi gi hurura halor ka kendo ka siap ya ka trip but ya ka tiga dustut kadai ka pongsan haru ka tata bangi don kam ban pen kesan ban pen kemau ban pen scam ya ka e ka ba iba joy dale dan kam bangan elaborate dah katu pilai hi hapo ka house ka ladon ka video ru ka bahdu sekenta ka bangi yo ban discuss sapang ubajoy ti kadon da kadau ka joki but pilai hi jai bengila haban le da ka voting ngila syapen remno ki ngasgoba hakan ka pormo ngan simi ka bu ban ai kublei leader opposition iba titos nangta kongrona ibla simbenta banyak keren halor ka resolution but borok ki perlok MDC lapo kaliang yate ki ba la yang lang ban skersan ya kan ka resolution ka balon ra danga ban yada yo ba joy kay ka assurance ko ang siya pagtaksi kalau positif iong min sampai ti ban ong assurance ti KMI wat ngaru hasiti ngala mention because kane kamdi ka kai ka ba de yang asimen kai ka bangin pense pensa penne ya kai ka ba uru rang ba bajo lale ban yada yang kadi ka actually ka duty jung government ru ban recognize no ya kasiap jung ukom ka holiday kam ka assurance kamdan re ong unsa simkhya halor kane ngasmo ba government immediately kadi ban simkhya bari daki pet yaki election ki ba juyu khun na kapor ki juyu kren ben sapang uba joy mo ladu ki arpo leku sanpo snem timenta daga de kasi bangin penne pensa ban sa je kemau yu upat terung iha ban sim ka sinjam tengah kermen daga jinglong positif jong ucim nesar un simkhya ya kane but lesikan urlong kani ka jing angnut mdi tang ka jonga ndai jong babun ki pajba habo ka jela ki jongi